Shubor nakaslem jong Liengsuiñ Hima. Kibrio kibayap na kajinghap ka Liengsuiñ Ajit 45 basyong usumbut mentirang ba ka jala Maharashtra u Ajit Pawar hane ka step kikentop ya ka pilot kentei ka captain Shambhavi Pathak ka badai ka belatabit bha ha ka kamnya Liengsuiñ ka captain Shambhavi Pathak ka di ka khon jong uhe sipai bat ka dei ka wei ni kinongnya ya ka ka Liengsuiñ uhe nong panya jong company VSR ba panya ya ka Liengsuiñ Ajit 45 Ule thu ba arngut ki pilot banya ya kate ka Liengsuiñ ki gantop ya captain Shambhavi Pathak baru captain Sumit Kapoor ba ki di kinongnya Liengsuiñ ki batbet bha ul ongru ba kani ka Liengsuiñ ka long shngan bha kumbale thu ki batrei hapo jongka ka Directorate General of Civil Aviation DGCA ka lependong ya ka chingtoket halor ka ni ka jingja bantip ya ka daw ka jinghap ka Liengsuiñ ba toket ru ha ka bede ba ka jinglong jingman ka swingning ni ka jingbom yu ibha na ka jingdom do le se ka sapanlong banja ka ni ka jingja u Ajit Pawar 100% nam karta ula le Chapuni district ringkat berkinong bot jong u berki officer banet chi ka jinglang pat ba na ka banta ka election zila parishad ka bansalong ha ka tiga than umi na Mumbai ha ka por prabji step bat ha ka por batmu ban hiar ha baramati kinongnya kimla bantela kamshu ha ka ba ka lahap bat bethei bat pra lingkhot lingkhai Kibrio ki basakhi ka ni ka jingja ki le tho ba ki le I ka jing bethei ka ba he ha ka por ba hap ka te ka Liengsuiñ baro ki basyong ha ka Liengsuiñ ki le yap ha ka ni ka jingja ba kan thop arngut ki nongnya bat ki nong yaram